Nakapor syakapor ki grihun sing balang baper ki julai ban khenra ya ki bar jela ki juan bala klem ki kot kisla ki badan kam hapo gabri nyutrem mat amtang haba labyang ki kot kisla ndai la judan ru wat ki kam barit baria ki bagi khasi ki dangla bantre bunsin la jukni no da ki bar jela da ki jingrap ki katto kane ki khasi ki baperkhat tang ban byang yala de kai chwai si ling khoi circle ko en ki sing balang hakini ki than henen ka sing ka arphan rutri uyayong araja apsau Klayo balik kendra lebo license, reading license ki barjela, ki belawan yalam dau kontraktor benshna ya kotop PHC hagasnong lengkoi. KHYC kelalap bagi ki barjela kem syam ladan, watang kawai ke kodro, bat kumta na kaliang juga seng, kelap hak balik pai no iki na ki jaka ba kiwan. Haga juga por kaseng ka maham tenge ya kino ki bajuwan ra nong tray barjela, sya kini ki tany. Ka kentu juru ba ombet dalele ban wanra kamtam ki kam ki badang la ban tray ki khasi. Ini kita agresif ni. Orang Iwan kalian SWC. Dah. Ini dah siang. Pun yo badang. Verification kidan. Pun pui badang. Benar dah. Lakan mesti lah train. Cek ikut kislah. Nadu ki level lesson, ki training lesson, ki junur kampar andrai kem semlabiang. Tementang Iwan banekran dekat sur ke Basai. Ba katkum ke jingwan jungi andrai kem semlabiang. Mat kiri ban naik no nang ne napo jika tray. Mat kin hab pai no saya jika ba kisa. Te nilai phone ya u manager ne u misteri jong kane ka jing tray. Te ngila batai iro ba ki udai ban phalek no ya ki. Ya na kane ka jika bagi tray. Te na ha ka irial khoi nadu ki snam mat ki por ki baladap nyam simla sya ban nyam simla elat ki khar barjala ba kenon tray ang ne apo ngkhoi nomor bonsin ba kaja hagi snam baladap ki khar na sya bar kajala ki on tray ang ne apo ngkhoi morsin ki yo lok pat ye ki khasi nang ne apo ngkhoi ki yo ki kenthai ki birang samla te nakaliang jongi ni kum peram jur ya kane ka jingle kontraktor ba kham da pentep ha ka bor jong kasnong kham da pentep ha ka bor jong ki jongi ki samla ba suan pentrai along pembucuan danbor kham penuh ka jing pentep te danbok bang ila jio jing tip mentakat kum ka ujor na kaliang ki noksong snong ki babun ki rangba ki babun ba nginum dei ban ailat ki khar nomor ngem tip ha ka por ba kini kum ki sengpo kila ban po ya ki thai samla na nei ki hasi jongi ha kane ka dong bak thain jongi te kham sik ka basai ngi pha ha uni kontraktor ba kini kinung tray ba kini ki khar nang ne ki de ban mi no menta kasi te tangkane ka message lada kimpun singau buat kim singap ya kane ka jing perseo jongi buat ngin hapsim dagawai kasin jam